Hello paralok ba ïeit eh jong nga. Phi khlaiñ em baroh? Te ale ngin ïa sngap noh ka story thymmai shaphang arngut ki shijur. La don arngut ki shijur kiba ïa ïeit bha, kiba ïa shaniah bha markylliang. I kynthei i kyrteng i Aiti, u shynrang pat u kyrteng u Thehlut. I Aiti bad u Thehlut ki la ïa ïeit bun bun snem bha. U Thehlut u dei u khun baduk, u dei ruh uba shu bylla sngi kum ma nga ma phi. Bad uba bha mynsiem, bad uba leh rit bha ïa lade. I Aiti pat i dei i khun iba shu bit shu biang, bad iba bha jinglong, bad iba bha briew bha. Te shuwa ban sdang nga kwah ban ong kawei ïa phi. Don tharai kiba shem kum kane ka story, sa comment mo. Te kumta, u Thehlut ha kawei ka sngi u trei miet ha jingtrei, namar ba phah u malik. Um lait por ban text ïa i Aiti, namar ba u bun kam palat ha jaka trei ha kata ka miet. I Aiti pat i text ïa u Thehlut ha kata ka miet, i ong, ba ïeit, balei phim reply? I Aiti i ap sah ïa ka message jong u Thehlut, hynrei um reply lano lano ruh namar ba u bun kam palat. Kumta ha kata ka miet, ynda u Thehlut u la wai trei, u leit phai noh sha ïing. Ynda u Thehlut u la poi ha ïing, u peit ïa ka mobile jong u, wan shibun bha ka message jong i Aiti. Bad u reply back, u ong, ba ïeit, map ïa nga mo, ngam lah ban reply ïa phi namar ba nga trei miet mynta ka sngi. I Aiti pat i peit ïa ka message jong u Thehlut, i ong, okay ba ïeit, to ym lei lei. U Thehlut u trei shitom bha na bynta ha ïing bad ban pyrkhat ïa ka lawei lade bad i Aiti. Hynrei um poi pyrkhat pat kaei kaban jia ïa u. Kumta shi kumta, la ïaid ki sngi, la ïaid ki por. U Thehlut u trei miet beit man ka sngi, namar ba u dei u khun baduk, u donkam bha ïa ka pisa ha ka jingim jong u. Namar u bun bha ïa ki jingdonkam jong u. U hap ban pyndap ha ki bai skul jong ki para jong u. U hap ban pyndap bai bam ha ïing. U hap ban buh bai ïing wai man la u bnai. Kumta ha kawei ka sngi, katba i Aiti i dang shongkai ha ïing ha jingthiah, wan i paralok jong i Aiti iba kyrteng i Rose. I Rose bad i Aiti i dei shi paralok bha mynshuwa. Kumta katba i Aiti bad i Rose ki dang shongkai, i Rose i ong ïa i Aiti, ïa ei Aiti, ngin ïa leit kai noh lashai, sa ba dei ka sngi Saitjaiñ, sa bym long klas. I Aiti i ong, ngin ïa leit mano mano ko? I Rose pat i ong, ngin ïa leit bad u ba ïeit jong jong la jong ei. Ïa pha, ngin ïa leit kai lashai. Ngin ïa leit kai sha park ba itynnad itynnad. I Aiti pat i ong ïa i Rose, nga te lada nga leit makna ruh, u Thehlut um lait por ei, sa ba lashai dei ka sngi shim pisa jong u na jingtrei. Kumta i Rose i ong, ka jingbieit pha te ei, wat samla da u baduk bad u bym don ei ei. Nalor kata ruh um ju lait por ban leit shangkai sngewbha bad pha. Ka jingbieit pha te. Kumta i Aiti i ong, tang ba nga sngewtynnad palat ïa u, namar ba u bha mynsiem, i sngewrit bha bad i jemnud bha. I Rose pat i ong, tang kata ka lah sa ei ban ai bam ïa pha. Ynda la ïa shong lei bad u, sa bai dawai khun, sa bai ha jingim jong pha, kan sa bun sa tang bai shi bai kat shaba pha leit. Kumta i Rose i ong, ïeh noh ei ïa u, ïalang noh bad u paralok jong nga, uba don ba em, bad uba bha mynsiem, uba sngewrit, bad uba best bha ka jinglong. U kyrteng u Shem ei, lada pha treh ngan ong ma nga. Ong ei, nalor ba u dang single. Kumta i Aiti i ong ïa i Rose, sa peit ei, namar nga ïeit palat ïa i Thehlut. I Rose i ong, kane lei te, ïeit shi ïeit, snang ïeit ma pha ei marwei marwei ïa u briew baduk u bym don bym em. Nga te ngan leit noh ei, sa ïakynduh lashai pat kumtu 10 baje mo. Te kumta, la ïaid ki sngi, la ïaid ki por. I Aiti i pyrkhat bha ïa ka jingkren i Rose, bad i sngew ba ka dei bha, hynrei im tip pat kaei ban jia hadien. Kumta u Thehlut ha kawei ka sngi, katba u dang shongkai, u call ïa i Aiti, u ong, hello ba ïeit. I aiti pat i ong, wat ju khot ba ïeit ba ïeit ïa nga naduh mynta ka sngi. Nga la ngiah ïa phi. Sngewbha, naduh mynta ka sngi wat wan pynwit shuh ïa nga. Ïaid noh la ka jong ka lynti. I aiti, i la ngop ha ka jingkren jong i Rose ban ïeit ïa u Shem, paralok jong i. Kumta u Thehlut u kyndit bha bad u sngew lyngngoh balei i aiti i kren kumto ïa u. Kumta i aiti i kot noh ïa ka call jong u. Kumta kum lashai u Thehlut u ïaid lynti ban leit sha jingtrei. U lap ïa i aiti ba i dang ïaid bad uwei u shynrang uba kyrteng u Shem, u paralok jong i Rose. Kumta u Thehlut u leit kren hajan ïa i aiti u ong, dei na kane ka daw mo aiti ba phin sa ïeh noh ïa nga. I aiti pat i ong, katno sien ngan ong ïa me, ïaid noh la ka jong ka lynti. Wat wan pynwit shuh ïa nga ba ngan ïaid bad u samla thymmai jong nga. I aiti i kren ïa u Thehlut kumba u dei u ksew hi thik. Kumta u Thehlut u la pang bha ka mynsiem. Shajai mynta phi don na nga bad da uwei pat u samla tang namar jong u phi ïeh ïa nga. Kumno shano, kumno ba ngan klet ïa phi. Kyntien ksiar, kyntien rupa, i dur lui lui, i la kylla. Phi shah pynshoi ha kiwei. Bad ha kata ka por u dih da ka kiad bad u shong ha bar ïing jong u. Bad ha kata ka por wan u slap uba jur bha bad ka lyer kaba khriat bha. Bad um rung re sha ïing, u shong beit ha bar. Bad u dang kynmaw sah ïa i aiti ba i kren kumto ïa u. Kumta ynda la step ka bneng, ki para jong u Thehlut ki ïohi ba u hynmen u shong ha bar bad u la jhieh lut baroh shi rynïeng. Bad ki leit ktah ïa u ki ong, bah bah, khie seh, balei phim kren? Ki para jong u Thehlut ki ïam namar ba u Thehlut um don shuh bad u la khlad naduh mynnin mynmiet. Kumta la ïaid saw taïew, i aiti im tip ba u Thehlut u la khlad. I aiti ruh i la shah ïeh noh ha u Shem bad i mut ban leit pan map noh na u Thehlut namar ba i la bakla shaba palat. Bad i ïaid na jan ïing jong u Thehlut, ki briew baroh ba sah marjan bad u Thehlut ki peit ïa i aiti ki ong, tang namar jong katai hi u Thehlut u khlad noh. Kumta i aiti i leit sha ïing u Thehlut, i ong ïa ki para jong u, i Thehlut shano i don? Ki para jong u ki ong, i bah bah i la khlad namar ba i dih kiad, i shong ha bar mynta ka sngi. Por jur bha u slap bad ka lyer mynmiet. Kumta i aiti i ïam pait dohnud bha hangta. I la kthang bha ka mynsiem bad i jaw ki ummat. Ki ummat jong i aiti da ñiad ruh kim jah shuh namar ba i la kthang palat ka mynsiem jong i. Ka jingpang mynsiem jong i ka da rung ruh shaduh sha shyieng jong i. Namar tang na ka daw jong i u Thehlut u khlad noh. Bad i aiti i la babe bha ba i ïeh ïa u Thehlut, u briew ba bha, u briew ba sngewrit ba lui lui. Bad i aiti naduh kata ka sngi im kwah samla shuh shawei bad i la im noh marwei. Te paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka story, sa share sha ki paralok jong phi bad sa like, sa subscribe, sa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Bad nga kyrmen ba phin don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ. Te ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki story. Bye, I love you. Em phi mei, ngam leh re. Ki sniew kum umjer, ki jah noh khlem sngewthuh. Jingïeit kaba nga kheiñ kot, kyndit kynsan nga duh. Tang ki ummat kim lah pyntngen ïa doh.